Welcome to Christ College Ribhoi. Established in 2022 by the Carmelite Sisters of St. Teresa, we offer a 4-year undergraduate program in subjects like economics, education, English, geography, history, Khasi, political science, and sociology. Boost your learning with VAC, SEC, MDC, and AEC courses, or gain practical skills through vocational training in tailoring, embroidery, and mushroom cultivation. At Christ College, learning is joyful, holistic, and life-shaping. Admissions open now. Visit our website or contact the college office to know more. Christ College, where dreams take flight. Kajingyat sahu kitrok kit kia, kiba kentup bi kitrok kit ranga, dau yong siap, lambat kiwe ki kali kit kia, kiba ju pendan kampan yat, lengba ka surok snong na umdu, bat mi siya paha maulen arpon mer. Kalapan long ikinong yalam snong na kihinyaw tili ki snong, kiba dan haka syatri jong ka senjuk kirang pa snong, raj sokwai Ribhoi district, ban mi siya khamat ban persya ya ka tei kajingyat sahu kitrok kit kia. Kumta, kinong yalam kesenjuk kirang ba snong, raj sokwai, menta kesengi kat sao tarik jemang. Kilapan long ya kajing yalang haka snong sokwai ban persya ya kate kajing yat sahu kitrok kit kia. Hakani kajing yalang kinong yalam kesenjuk kirang ba snong kiba kentup ya uba berstar seliang presiden kesenjuk nangta uba Shan Borani bat kumjuru usamla ai ban kitbox seliang sekretari keseng samla sokwai kilaong. Bagi sengau kia halor ke jingyat ki trok kit kia leng ba kate ke surok namar kade ke surok PMGSY. Kini kirang ba kila keren ha kane ke jingyelang kila penparu da ka baong ke jingyat ki kali kit kia bar ki bahe leng ba ke surok na umdu paham maulen arpomer kala bandon ke ei selenden namar ki trok kila lat ban yat leng ba ka jaga thau lani Wade Bridge ka badon ha umling. Na kalyang ka senjuk ka kerpa de ki brio ka an ban shim kia lem na ka benta ka baha ka miat jang ki pad ba. Kinong yalam kesenjuk kirang ba snong raj sokwai kinsalet ban bu da kajing thoru shau deputy commissioner Ribhoi ban kerpa di u mante lakam ya kani kajing yat mon jongki kali he na kani kesurok. Ngai ko ble ya ki rama snong jongi badan lang hane po ka area jongi hakani senjuk rama snong bat ki EC members bat ki kun samla bani dan sendalang bangi te kani ko po na galyang jongi kom ki senjuk rama snong ikwa ban ai ga khobor ini kajing pentip kino ibat don ha kajing yai ha kalenti ha kate ka srok na do aphomer hadu umdu nama bang yo ya kan ka scheme ka ba naga ka bang layo na do ban swa gadong ha kan ka dain gadong ka jungi kalong ka ba kam ba ngiman sa kapo ang don kajing ha ka bade bat kan ka srok ka ba kalas ni ba ka jot gan ban ai ru ya kan ka message na ka khubor sa kino ki bala ban kit ban ba banan kali ka jingkit jingba kali khamtam ya ki bakit ya kino kitya ki ba overload nama ka srok ka dan atli ki lanti bala banyaj kawe ka bala banyaj na po umdu hadu aphamer ba kawe ka bala na umdu sa po umling ti kani kale kadai ka ba jing pentip jungi saki na ba ken like ya kino ka jing ka badi bat ngi kino yalam bat ka ba kino snong khamtam akan ni kaliyo ka pang ka stop ma ka bun ba benta ka dan ham po kani ka ria jungi te kani kalong ka jing kan kepat jungi khamtam ya ki driver tiba yai por sakapor bagi don ke Jepun ke jing di kalong kan General Secretary bobat hapo jong karai sopai na kana sejuk ramba song po prai sopai kalong sisa kaba daman sim jong kajing sokya awan hangne na panta kabha kanat jong ka imlak salang jong ki breu ki pai ba nong song jong kadong ba khan ko jongi de habang ayo snow bun sin ngalayo snow bagi pai ba nong song jong kadong ba kathan kiwan ban ut ban nam kiwan ban complain changi ka senjuk ki ramba song te katno ngadap da kajing sokya habai de kita ki illegal transport ane ki kumbang itip bai de kita ki truk duyong ki truk ranga ki bakit overload ki bakit da ki sampon rupoton ki yat nanu usrok snong jongi nrei kalong sisa ka pasusi bat nyimben sehi na kalyang ka senjuk ramba snong marmar ngila syong ya ka executive committee bat ngilalek haspot bat ngilalap sisahi ngadon kisaki bat ngadon ru ka proof ban pensya bat kum kita ki kali ki don sisa ki bayat mit na kane kaslok jongi ke kalong sisa ka ba penjot ane ka jingtu nong ka bakhau na banta jongi pai ba nong snong namar bat
dang kano ngidang yo yaw ni usrok naka PMGSY scheme ngidang su pensiona naka lang ka sarkar PWD kala simthia kala pantrai Henry Pause don pat ki briu pat ki basim kabu pan kamai spa naw ni usrok snong jongi Henry kumta da mensim jong jing sokhya na mensim jong jing skok pangnut ngiwan hang ne bat yelum naka lang ka senjuk rumah snong lembat kini ki sang samla jong ka snong ban khang persya na banta kini ki kali ki bayat na po umdu syar pomer bangi bisni ya kita kiba imjak bo lane kiba kamai